Sngi te da ïap beit. Poi thaw de. Te i kat te shooting ki first shooting. Sa share ka link ru. Te lai brush e, pynïoh phi ka um ba em haitai. Hap ñiah kap e dei ni, dei ni yung i. Chate chapoh hap hiar e, lai brush e chate em ka um sha. Best part ki view shane mo. Ban ker. Ban ker. So here we go. This is my second day of shooting. So it's about to end. And we are here practicing for our third shooting. Me and Banker is still practice, and it is not that easy as you see in the movie and all. This is a very tough, challenging for us. So hope so for the best. So please keep supporting me. Good morning, guys. This is my day three for shooting. Tang ka sngi ba soo shooting eh. Kine ki team. Kite leh kiwei ki team. Ham toh ka jingkhein leh. Skhet skhet ba Anthony u kap. Mynta u poi yung la ha met. Te ish te lum. Bangla shi te liang. Oh, sna Bangla de. Mynta u krem u mo. U mo. Ni u mo yo. Ni u mo hap sa met o. Te actor, no actor, no actor. Tu. Te ka lum. Me na ka thaw hani nai. Em, phi donkam ban leit tong um la sha ki da. Ini dei i director i Bah Anthony ma. Wei dei producer. Hap ïoh long hap em um pat ne. Ni u ma i Bormi. Te Sanpun o ka makeup artist. Hangno? Ong kata ka Sanpu no. Makeup artist. Oh, maksudnya. Uni wan. Uni actor. Second actor. Ute u Mai Mai, Mai Mai peit shini. Mai Mai. Hap wan dei wan hitu mo. Ong. Hello. Actor te le. Katu da jat ka, katu nong, wa leh pyrthat katu sngi. Nga wa ksoh ka kamni na hi kti. Leh pyrthat nga ha kti skhiat tu pa nga ong da ïap katu na. Khlieh pyrthat ka. Te em bha nang i ma pia nang ïoh ri video kamni ïoh klam ïa phi. Oh, ïa phi tai synrang hei tai, ïa zoom ki chin hoi mo. Oh, kitu ki synrang hei tu. Dep ak ki sin hei tu. Oh, ïarap, ïarap. Mynda ïoh phi ka film te da tip ïa phi. Tu mo sa ïa nga u actor. Ong dei kam te. Pyrtuit u hini ta u Banker. Chit sngi ha shini. Dang wan shini te siak leh pia ka ong shooting hini da em bai. Haduh katte ka sngi ba so, da em so sngi shooting hini. Wei katu sngi ba than dei chah sngi. Dei thiah beit ha khyndaw. Phew, te ka thiah am thap ktung beit. Te katte ong shoot shaphang ka scene ba sah miet i nong hani khloo. Mut chem chitom hi te hani por hap slap de daw hap. Ntu ka scene day 4. Ak ai chi lady, lady pyndep. Plan ak lady ki scene mynta ka sngi. To warap eh ki scene se ak chini. Chem chitom na, chem chitom hau ak tang wa kata da try bai best yong nga ïa u. To kani to ka scene yong ka scene kong do yong nga wa ak o te nong hanui nui pat na bynta ka film. To ngam ju mlien wa ak film le tang wa sngewbang wa nu ye. Te chite liang em to ki lum Sohra. Chite Sohra i hini en i ngam te pyrto i hini tang te sngew ong agi mo jrong te i bite la o te. Hi la o po lum. Best experience mi thaw hini sngewbang te film le enjoy. Han da chitom le sa. Me kynthai bha katte tang chibet te hap pynsih dur se ni bha wal sa slem chini janong. Hap pynsih dur o hap biah dei tu i mong hini hini. Mi snam o hap o jrong lum ma. Hai, op nyoi phi kita ka sngi day 5 mo dang ne ka sngi te kini thaw shooting i mynta ka sngi. Mem chna re kitu kitu kitu. Ni mo se mo pynne phi tu mo. Oh, te mo. Te mo shoot i ting mynta waroh chi sngi lei se mynta ka sngi ai. Kama kam nang day 2 hi day 2 le that ktung te mynta day 5 le that ktung hi. Ka ruh poi chnong te ni da yong ngaw na bai. So yes. Ki khmat o at phup ne bha wa to kani ka scene wa ai katte to ka scene dang step wa dang khai thiah. Te te daw dang khai thiah dang ru dang san je khai thiah i te brush i wut wut. Te sai khmat i te khreh wut wut da di cha mem bam jai di cha te wan i chini. Mem da bi ak i kani ka wi ki scene le bam jai. Ka sula kani cha khloo sa kani be ka sula sa hap nya sap o bha wa to ka khyndai bnai hap sa khloo. Te em bha best ka film o to ka mem tip kumno jia chakhmat ta ka story mem tip ha ka full hini por. Te daw yon hi. Hello, paidbah Abner. Bel wa cha. Manga patapat kada kada. Ini u blur one. Blur one. Blur two. Nga blur one. Ni blur two. Oh, ni blur one. Blur two. Kita kena sui dai dai. I Bruce Wayne gini. Macam ni. Utai pastor. Ingin sudah. Utai blur he utai. Ih, wala. Peit ba pynkhot yung ki baroh ki thaw thiah ki noh ki kawang ki shmadan itu. Tu ki jai jhuri. Jhuri. Ara mi noh jhuri. Mari mas strong. Te dang shooting ki. Ini kita sunset. Nga na practice hini. Yo bang sang nong. Bek search o te phi ba practice search phang tu ga skit sa o. Ba yam. Yam yam dei yong skit ba te nong. Ngan ong yam kynde la MPMJ yam dei yong skit. To wa jur wa ai story. Tu ïu pang sket pyrthai shini liang. Ish, ma ïoh sah shini lam tip bru tip blai de jan. So im hok eh shini. Do, shite liang nang dum, shite nang dum, nang dum, nang dum. Dak set u cho mi do kla. Kini yung tin, wa sah ki, wa shet ja, shet jhuri i sa. Shini, pli ki tu sah ki. Batai phi khadiak chang nu yung, uni u yung. Ila em du semen u hani na mynta ni lum far ro bai nong, beto. Itu mynchwa mynchwa em uto wi bru wan chna uni ong ïoh sah ki tourist wan check kini ki lum wa sah ki sa. Best ha pynkhana le hate chna opni ki pynkhana rajak te. Kita ki pynkhana te chna kita ki te. Kita ki pynkhana. Kita ki pynkhana dep tem. Unu yung chna he ki akamra ki he he chapo. Best ha sah le. Te mut em ha i sa shooting. Chini men check phi ka ini kynta sentu sa. Ma sorry. Kynta le sentu sa. Peit shite ïoh bang sang. Peit shite liang ma pynïoh khadiak ma. Ïa phi te la o, peit te, peit te. Ite nong chrong bha to la o de, tu em u cha do ita nong. Dep te daw psiah u lum hani em nong, ngam han lum hani po sa ni pyrdi. La ngam haw, daw psiah u cha po wa ro plak ma. Nes ngi myo pynïoh phi to wa hani nong, hani i thaw mchna de unu yung sa to khi i de em i ha po la o. Mut pra i, pra i, o peit lem chna unu la o hani sa. Shita ma, tu em chna zoom u khadiak ma. Em chna zoom le. Iti la ngam ngi ti pa ye. Kita dang ar ngut accident. Director ki producer ki baroh da lai ni actor ni wut khmat nga. Nga ni dang ri video is jaw kap ni luti chna pynïoh ïa phi ta. Dam le. Chna dang ka bneng te em kam try pynïoh ïa phi. Ïong mynta ka sngi ka miet. Hap shoot dei miet te nong. Ïa bang ha ka bneng chini liang, khujngar sang. Te nga sa met mynta kate hini ki kap khmat. Te dang sdien le em hi wa em. Te u bnai dang blur u. Mynta blur u to ka phone sa wa le ini. Hap pynïoh ïa phi da ka dur eh mo, ta wa ym ïa pynïoh kamno sa wa ring video i. Pait dur i.